Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Nagimat-gimat jangan ni kejan met kalau live tarik unai tung arjar arpsan ni pediang sobhai pi baro. Tung ini sedang mentah dakimat kubor nagajela. Uwai orang ba balatip kerteng kumuba the last shut up. Sapuai snem karta bat ubadai ukurim jongka kon uniki bamon nagasnong syang ketat ribhoi district ula sya bom sya tiet jam haplau yeng hadubo tip briushu haga jing lengkien kesnam bat ulaman saw nagi benta jongka syadem bat kakli kani kala jahaga arhunru tarik unaitung arajar arpsan nrei ka kurim jong u kala kam baka klem yos ngau yagani jing sya bom sya tiet jong u namar bakala yo thia kalap ya u hakapor saw bejim step bau thia lengktar haplau yeng la jong ki pulit kamalas nai police outpost kilapan kit noi u sya bhoilembong CHC bat hadien kata kilapan kenria sya negrims bat mentau dang don ha ICU urang ba snong bat scam sotun ulai tu bakani ke jingsha syo kala ja nagapor syakapor badang kendiat benai ka kiau jong ba atlas kala ksi da ka jing temu ban penyap eu hadien kani kala mi sa ka jing ja bau sya dai ha ka kiau na minta syadam Shisngi hadien bau menteri ke sarkar jelau ba Alexander L. Hek ula penkesan baka Meghalaya Resident Safety and Security Act arajar khatn riu kadai ka ain ka bala ban khanglat bat ban yadai ka jingrung kerthep jong gibriu ki banabar syapo ka jela ka New Trap Youth Council leng bau President ba Roy Kuparsan Rem kala kentho teng bakani ke jingkran jong menteri ke sarkar jela kalong ke bayalam bakla da ka baong bakamdon kanu ka kentien bala tho hagani ka ain bakan perking ya ka jingrung jingmi jong gibriu ki banabar da ka suryam pangnot ka kemi bat ki men kila perta da ka jing sa not ya open scam karkrang ubala ngam jelop hapung umyam haga arpun tarik unai tung arjar arpsan khanang baka met jung u kan perno syaslau ki kemi pa ki men lambat ki bahiyeng sem kila leit senran lang ya ka kanhon National Disaster Response Force bat ka kanhon State Disaster Response Force kat baki dang persang manwat ya open scam karkrang Hadien bau MLA ke Melem constituency ba Ronnie Willingdo ula penyeso iladi syakaseng NPP. MLA berim ke Melem constituency ba dairu unong yalam bahakmat jong kaseng NPP wa Hamletson Dotling ula ong ba kejingkwa jong ke parti menta kalong ban penklanyi ke parti bat ban trei bahan ke benta ki pait ba kenang ban la ban wan pai biang haus nem arajar arpu pranamar ba kadai ke parti ke badon laga jong kenong rim Ubah hamla loong ba kapor kadang ploy palat bania keren ya ka election henrei on dala day kapor election ka party kadon laga jong ka kamram UMLA jong ka Melem constituency ubah Ronnie Willingdo ubah lapan ya so ela de menta bat ka seng NPP ulaong baka daw ka jing so jong ubat ka NPP ka day namar bau yo i baka roy ka par ka wan hagani ka sarkar MDA2 ka bamenta Laong baulong MLA ban syakri ya pait ba kumta don kam ban don ke sarkar ban la ban wan ra ya ka roy ke par na benta ki pait ba ki khot jong ka Khasi Students Union West Khasi Hills District kila penlong ya ke jing ap pahara bat ka jing pait ngor ya ka rung kami ki brio ki bawan nabar jong ka jela da ka batalasi bat tokit benia ru ya ki kali hagi babon ki jaka khapot kumha thain shalang so pieng baraka thain lang pi Laya tu, bagi dekat jong ke KSU Mountain Road Circle, ke Ri Muliang Circle, bat ke Nongstoin Circle, kila penlong ya ke jing apa hara haman la kilat, kuntop agi surok ba National Highway, bat ha ke surok shnong. Kaseng samla hima lengyong, kala leit ban ai city syau executive member jong ke Khasi Hills Autonomous District Council, uba pek ya ketenat elaka, ban ujor persya ya orang ba shnong jong ke panyo la neng, namar ke jing ai jing bet jong u, ya ke bayat yatra bakin shna pandal, bat ban samit hamadan panyo la neng, klem ke jing tip jong ke hima bat, klem ke jing tip lang jong ke pait ba. Presiden ke seng samlau la kerpat ia ka KHADC bagadai banle no ya orang ba snong shwa banja kano ke jing sni
Kinong yalam jong National Federation of New States kabalong ke Shatri jong ki Southly ki kenhon ki badawai ki jala bathamai ha than stay lam mingi ha ka jing ya kendo lang jong ki kila shim ya karai ban lek pen sngo sha ka sarkar pedeng halor ki jing dawa jala bathamai. Kini kiseng kita ka Hill State People's Democratic Party na rilom kasi bat ka Garoland State Movement Committee na rilom garo jong jala Meghalaya ka Joint Action Committee for Autonomous State na Karbi Anglong Assam bat ka Indigenous People's Front of Tripura na Tripura. Ha ka jing khanra jong ki khot ka KSU ki ban na Motion Road Circle, Rimuliang Circle, bat Nongstoin Circle ha ki Surok ba National Highway ban pej bnia ya ki kot ki sla jong ki Barjala. Kila pa udon way na pedeng ki Barjala u bala sei ya ki kot ki sla jong u ki bala suba bakila bandai ki batok namar bahakawai ka kot ka open i la yo i baka sngi kha jong u ka de ha ka shitarik u kalal kot u snem khat khandai spa ka bamut ba uni u ju u breu mentaw ladap shi spa arpsan snem kani ka ID ka open i ka de ka ba ukam ba la yo na ka Election Commission of India ka Hinyu Trap Integrated Territorial Organization Central Body Kalaphat ak jing tho show Deputy General Manager jong State Bank of India Administrative Office Shillong halor ka jing karpat ban thung no yo branch manager Bapura ha Raliang branch bat ban pentre kambaro arpsau penta ya ka ATM machine ka New Trap Integrated Territorial Organization kalapan pau ba ka jing bumdon yo branch manager Bapura ha SBI Raliang branch kalau pendiau mensim haduk kata-kata ki paiba namarba kim yo shu ya ki scheme sarkar ka education loan bat ka kisan credit card loan. Mentang ini pai syakimat kubor nak lengkari. Ka MP jong ka Wayanan ka Priyanka Gandhi Vadra. Kalau penlong ya ke jing ki ha parliament da ka badawa ban pelait no ya ki nan ki basya set patok ha Chhattisgarh halor ke jing keno ba ki khai breu bat pen kelan niam jubor ha ka ba kalau ong ba ka dei ka jing tombor ya ki jajin reu rit pai watlau nong yalam ka BJP Rajiv Chandrasekhar ulapan pau ba ka dei ka jing sngo tho bakla ka Congress kalau keno ba ki Borsen Shar ki la tombor bakla ya ki nan ka Priyanka kalau kentok ru ya ke sarkar pedang bak kamshim la pelaj ya ke pisa ai jing yarap syaki nong syakta ha ke jing slai ha Kerala. Menteri Kampo Ying jongka Karnataka uji Parameshwara ulapan bena ba u Rahul Gandhi unlecha Bengaluru ha ka Sautarik unailar ban IT ya ke memorandum syaka State Election Commission halor ke jing keno bakaladon ke jing le bumso nyo ya ke election ha ka wei ka constituency jongka Karnataka. Ka Kongres ka latmu ban penlong ya gijing yalang gibahe kebala ban kuntup ru ya gijing yalang rally lane ka padiyatra bat kinong yalang ba rangba kum u Mallikarjun Kharge u Siddaramaya bat u DK u Shiv Kumar ula khmi lanti banias no lang Menteri Kambari US Jaishankar ulayathu ha Rajya Sabha ba ka but yakun persya ya gileno jong ke India kala yo i ya ke jingkala ka bakrau hapo ka sarkar Modi da ka bakdo ya ki kam baslur kum ke jing yakun ha uri bat balakot bat ka Operation Sindur ula penya per ya kani ke jing tho da ka bakno ba ka sarkar barim kala khangla ya ke jing tho jongka ha ke jing kren bat jing penram Ujai Shankar ulapan pau baka perthai kala itu ya ke jing persyang jong ke India ban persya ya ki leno kentup ya ke jing penjari jong ke United Nations persya ya ki leno papaunam ke jing pen benai ya ke TRF kum ke nong mikmat jong ke Lashkar Toiba bat ke jing penram jong ke perthai ya ke jing syak thambor syabar pu Menteri Kambari Jongkari India US Jaishankar ulayathu hagdor bar Rajya Sabha baka sarkar Modi kala pensange no ya kejing yate kular Indus Water Treaty bat ka Pakistan dak bapin yadai ya kejing mi biang jong ka Pakistan hakikam le no Marshall yang put ulakan tha yo PM Barim u Nehru halor kejing soy ya kejing yate ka ba ai jing mentoi ya ka Pakistan ban ya kinong rep na India bat ulakhot ya kani gijing bakla ka labu ha ka history da ka bakdaw ya gijing sya thambor jong gile no ha Pahalgam Ujai Shankar ula ong baka India ka pha ya ka khubor ka ba syai
ba ka kamle no bat ka jing dei kimla bani don lang ka RG Kar Medical College ha Kolkata kaya kendo ya ka jing kan art ka batmai halor ka jing keno ba ka don ka jing bamyahap ha ka jing tung ya ki nong tray staff ha ka bala thau kensan khat artli ki post ba kham he bat baro lamang syakatanat cardiology ka West Bengal Junior Doctors Front kalapan pau ya kani kum ka jingle shiliang bat ka jingle arsap da ka ba bu jing keli kum no ya kum kini jing pen kelala le klem ka jing shai kat baki bor penia jong ka hospital kila kular ban ajing shai kani kamut kala penmi ya ka jing sngo khia namar ka jing ja bala dep hakal yang ka pisah tengka bat ka jing syak kem ki bayadai bat ka ju tanah ka Supreme Court kalau weng no ya ka jing khang ba shi jing im jong ka Kerala Cricket Association ya u Santosh Karunakaran orang yang kai barim da ka baong ba ka rukam trekam ka bayalam sya ka jing khang kalong ka ba claim akor bat ka beduna ka jing kho jing subah kalau kan tho ya ka rai jong ka ying bishar ba khamat jong ka Kerala ba kilong ki ba shitom bat kala menjur baya u Karunakaran lakhang ban yo ya ki record bat ki jing bishar ba hok hakapor ba penlong ya ki jing bishar jong u ombudsman u MP ka Congress u Gaurav Gogoi u lakan tho ya ka center balayalam da ka BJP ha ka jing ya kran operation sendur da ka ba keno ba ka dawa ya ka buram na ka benta ka jing job ha ka kam sipai kat ba ka kiar na ka jingkit kli na ka benta ki kam le no kum ka jing ja ha pahalgam ula keno ba ki nong thombor ha pahalgam ki dei ki bakershan dak sipai jong Pakistan bat ula aidak ya ka jingdon kti jong ki satellite bari ban yarap ya ki leno u aktor Prakash Raj ula lej hajir hakmat jong ka enforcement directorate ha Hyderabad ha ka bayadai bat ka kam thok pisa ka bayadai bat ka jingpen priang ya ki apps ya khalai beain u bat kat to gan ingut ki weipat ki riau pa khmat ki bakan thop ya u Rana Dagubati u Vijay Devakonda bat u Manchu Lakshmi ki dei na pedang ki arf khandai ngot ki bala syak book haga ED namar ba kila keno ba ki kersyani ki platform kum ka Jetwin bat ka Lotus 365 kani ke jing token kala pensyong nong rim hagi FIR ha Telangana bat Andhra Pradesh kadai halor ki jing suba pen khenyi ka ain Public Gambling Act bat ka Prevention of Money Laundering Act mentang ni phai sya kimat kubor nak leng kiri ka perthai u speaker jong National Assembly jong South Korea u Woo Won Shik ula banjur ya jing don kamban play ya kila jing keren barabor bat ke North Korea wara pedanggi jing ya kan an badang shen bat ke jing ketat jong ka Pyongyang ya ke jing kerpat jong ke sarkar hasil haba keren na kejing yalang jong ke dorbar pertai ha Switzerland ulaya ro ya kejing persyang kum kejing persange ya kejing penbena tenghung kum gisen jam ban penduna ya kejing isyun wu lapan pauru ya kejing la ban ya kun persya jong ke South Korea ha ka sensyar pat ba bat ulaya kendu ya ki parlok nong yalam jong ke Japan bat Singapore ban pen klan ya kejing ya trailang jong ki watla shimla ya kendu ya u nong mi khmat jong ke North Korea ha gani kejing yalam kajing wat benia ka barang shen ka pen i baki babun ginong Australia kamut kumbah nriu pho nak shispa ki artatien bakari kan yo ya ki submarine bapenon kam daga bor nuclear hapo kajing te AUKUS war hapreng kani kajing sngo artatien ka Australia bat ka United Kingdom kilaya soy ya ka Geelong Treaty ha ka arfun riu tarik unaitung da ka bakular bani trailang san pho snem ha ka liang kajing dari kentup ya kajing penmi lang ya ki som kajing ke jumai ka bajur ka balakot pra point nyo magnitude kala ja ha ka dolonong Kamchatka jong ka Russia ka bala penlong ya ka jing maham bakan don ka tsunami ha ka leng ka Pacific kentup ha Japan Hawaii Philippines bat ki benta jong ka Indonesia ka BMKG jong ka Indonesia kala maham halor ka jing knyu jumai ka bala la banja hapo san meter ka bala ban poi sya ki jaka harut duriau kum ka Papua North Maluku bat West Papua da ka bala kentu ya kinong syong bakin jengai na ki rot duriau hadin ka jing knyu jumai ka ba khlain pha ka bala ja ha ka dolonong Kamchatka jong ka Russia bat bala penmi ya ka jing maham ban khie ka tsunami ha ka leng ka Pacific
Presiden Donald Trump jangga United States ula kentu ya ginong syong shnong hagi jaka basyakta bakin long gi baklan bat gi basyngan. Namar balayo jing tip bagi palo ki kenjang lai hadu saw mitar sejrong. Lasdang ban penkenria iki brio hakikat do gan iki time. Ki borsen syar hak lengga Pacific kentup ha Hawaii bat Kuril Island jangga Russia kila pentrekam yaki protokol bakerki bat kila maham yaki nong syong shnong bakin lech segi jaka bakam jrong. Ka Sarkar United Kingdom kala maham yaka Israel bagadai ban shim yaki senjam ki bakia nagabenta ka jingsuk ha Gaza ka bakentup yaka jing ailat yaki jing yarab brio ka jing menjur ban sange yasiat bat ban pensange no yaka jing kini yaka West Bank lemgemta kan itu no yaka jela Palestine hau benai nailur. Menteri Rangbado Kari Keir Starmer bat Menteri Kambar Riu David Lammy kila banjur bakatai ka senjam katemu ban penki imbiang ya ka jing penbaik ya pedeng ki artili giri ka baki nget bakala nang jengai. Palat ars pa ngot ki MP kala kersyan ya ka ni ka jingkot ka bala penbor syu ya ka United Kingdom ban kersyan ya ka jinglong ri jong ka Palestine. Menteri Rangbado jong ka Israel Benjamin Netanyahu ula terting ka jingtmu jong Menteri Rangbado jong ka UK Keir Starmer ban itu ya ka Palestine. Daga bakeno bo ai kusnam ya ka Hamas bat bu jingma ya ka jingsuk hagalaway. Katanat kambari jong Israel ru kala kentat ya ka tay senjam daga baong bakan pentut ya ka jing persyang ban sanget ma bat ban pelat ya kinong syara abor. Starmer ulayada ya ka ni karai daga baong baga UK kan itu ya ka Palestine hau benai nailar lem daga Israel ka shim ya ka senjam ki batikna sya ka jingsuk kentup ban ailat ya ka jing yarab sya Gaza bat ban pensange no ya ka jing kini ya ka West Bank. Presiden ka Amerika Donald Trump ula penlengkot ya ka por sange Asia jong ya ka Russia ha ka jing ele Persia ya ka Ukraine na ka sanpo sngi sya ka shpo sngi ha ka baula maham bakan don ka Kajna lada ka Moscow kamko ngo. Ula kedau ya ka jing sngo diau halor jing bom kwa jong ka Russia ban ya penbaik ya ha ka por ba ya keren bat Menteri Rangbado jong UK Keir Starmer. Ka Kremlin kala jubab daga bapentikna bagi sipai jongka ha Ukraine kindang beteng katba ka jing kersyan naga benta ka jing ya penbaik sa ka jing so. Ka South Africa kadang ya keren ha ka minute ka bakhaddo bat ka America ban kiar na ka jing bu khajna ka ba laipo na ka sispa ban trekam hadien laisngi ha pedeng ka jing lengba ka san hima sima bat ka khai peteng. Katanat kai peteng jong South Africa kala ong ba kadang yai peteng bania kren kala penkre ya ki jingmi jiba bonjaj bat kala dep ban soy ya ki kot kisla banengkong. Da ka ba kentaj ya ka jing pen sitom ben katanat kala pen scam ba ka jing ya kren kadai kalat ka ba Bahatam namar ba ka US kadang ya kren ru bat ki ba bon ki wei pat kiri shwa ka por balabu hau benai nailar arajar arpusan. Itu gilong kimat kuplay. You can be laid back and yet never be late. While others value money, Jets 24/7 values you. Reliable, easy accessible, safe, and affordable. Your very own and first aggregator in the state of Meghalaya. Go local, go Jets. Download the app now.